Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ki Pulit kenyo por Sngi ban Tohkit ki Ngut ki bar Jylla ki bala syakem halor ke jingdon keti ban Shoh ki Ngut ki samla kami jong ka khat pra trik ujemang ha kendai lat. Ya kini ki Ngut lara syak yeng bishar ha kesing sajan bad hadian bala bishar ke yeng bishar kala ai por Sngi ki Pulit ban Tohkit. Haswa ban ra syak yeng bishar la yalam ki ki Ngut cha civil hospital ban phapet nya ha ki doktor yok ki don kanu ke jing shitam. La ban kedo bagi Pulit ki lakiam mi ki Ngut na go hati ha kesing thok dia. Kajing syak Shoh jom ki Ngut ha kendai lat kala penlong ki nong nya taksi bakin ye ki bat kala don ru kajing pensangi ban kamai ha kesing thok dia. Pon. Ini lepas dia. Keluar.